Haka video ka baningkong nilakaran siya pangutulan. Uba kibriyo ki ong ba udon bat uba pan senam briyo. Nray ka jingkili ka bakamsir kay hang ni kalong. Hatu don sisa kikiya sami galya ni kalong ang ka jing itu kana. Namar don kibriyo ki baong bahadu manta utulan udang im. Bat lada kata kalong sisa manukin ba ais nam ya u. Haki babun kisnong kasi nadu mencua. Ladan gajinget ba utulan umday tang gajing itu kana. Kitemen ki ong badon kilong yin kibari ya u. Bat ban penne ya kabor ke jong u dan kam ban ais nam brio. Kidang kiba kibrio kijukran jing pang tensan klem dao jing yap ke bam syai ke jing roi miet ke bapala ki jing ja hasnong ki bamla ban batai. Henry hatu kini gidei sisa tang ki jinget Henry don ke bejeliu. Hagis nam ki belalai la jumi bun ki jingja hakeleng gari kasi ki brio ki bakeno badon ki nong song snong ki bari ban ki ba aibam ya utlan. Henry ka jing kalong om don sabut ka basyai bat bun sin ka jing net ba ni ka jing le ba kawanra ya ka jing klumar ni ka jing ma ya gitu ki basya kanno kani kapeni ya ka jing keli ka bakraw hatu utlan udon lani kani ka datang ka jing ngai ka bapinlong ya ki brio banle kumta. Tatung ka khana khasi utlan ude ujing thau ubadon ya kadur ka jong ubseng laong ba menchua la penyap no ya u da ka ba ki ot lungkhot lungkhai ba ki khot ki jong u ki la sapreng badon ki brio ki bayo ya ki ni ki khot ki jong u ba ki lara biang ni di khot shala ying ka jong ki lari ya u ban kila aibor biang ya u ban aibor ya u don kam senam brio kani kalong ka benta mapun siir tam Henry ada ngipet na kaliang jong ka science kijing batai ki banla banlong psychology jong ka jing septi lada ubrio unget jur hakawai ka jinget ala ban penlong ne pen snow bakadei shisha social panic haki shnong khubor kala sapyang keleng ban kala penni ya ka jinget ba coincidence ka jingyap kansan ladon kadao kila ban pang ne accident Henry ki brio kipinya day bat utlan haka jing shisha hadu menta umdan sabut ne scientific proof ban peni ba utlan udon wala umdan sabut ka jinget kadang im hadu menta kibrio kidang keren syapang jong u bat don ki baong ba kijingja kidang yaija hadu menta tika jingkeli ka basa kalong hatu utlan udai tang ka jing itu khana ne don shisha ki bor bangimla ban snow thu phipan phinget kumno utlan udon shisha ne dei tang ka jinget ba tho haki comments ki jong phi ada phi snow tanat ya kani ka jing itu khana ya ka jing kershan ka jong phi
tak ka ba phi like, share, và subscribe ya ka jing ithu. Namar ka jing shisha ka kham khrao ban ya ka khana khublei shibun.